Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Sorkar jela ha kasngi palai kalashimia karai ban beteng biang ban ai subsidi hadu sanpo persen nak benta ka dawai sbo baju penun kam ha karep karyang kabamut lada ka dawai ka syong dor sanspa tengka ka sorkar kan siu ars pa sanpo bat unong rep pun siu tang ars pa sanpo tengka ia kene karai ka sorkar jela lang ba sembut menteri rang ba ka jela uba Preston Tensong ula penbena hadin ka jinge kenduk bat kinong ilam jong ka farmer sel jong ka east ka sales hapo ka jinge lam jong uba kan sing lingsyang te menna ngi show meeting UCM bat nga namar ba yakane ke jing supply kena dawai kan hapan ya lengba jong ka mekofet te ngatwa ban pentip syapi hadin mengi show meeting bat ki to ki members jong ki to ki farmers jong ka east ka sales ngai thu iki banglaya shim ya karai ba ya ka subsidi ru nakal yang ke sorkar ngin ai san pau persen lada kador kalong san spa kin nong rep kin siu ars pa san pau bat ke sorkar kan siu ars pa san pau kata kadai ka mengisim karai ka ba najrong du UCM bat nga bat ya kane ngin sa penmi ya ka notice lani ka notification ha kane kata yeu ka banwan lengba jong ka department ka bagi ong ka cooperation namar ka mekofet ka hapo ka cooperation tendak nakatadaw yakani kumongo pi ngin sepenmi hakan ka tayo banwan ban notify ba ka subsidy na ka menta kini kitawai ka bangin supply ka bakin tit kini kin nongrep ki jongi ngin penpoy syaki lengba kata ka subsidy ka bangin ai san 4% ya kin nongrep kata ka benungkong ka poin ka bangakwa ban keren leni pan pensyai hakmat jongpi hakani ka por ya ka ka bangan nakaliang jongi ka sorkar hapo ka jinglam jong konrat sangma ngilaya sim ya karai nalor bangi ong bangin sya biang ban pendon kam ya ka fertilizer mentaru ngin sya biang ban subsidize ya kane ka fertilizer knang bakin paik ba nong rep jongi kin yo nong bat kinla ban kap kentiu ya ka kamai ka kaji ke jokki kata kadai ke benta ka benengkong ban ngalapen pau syai kedari ya kinong rep menne ha ka jingewan joki baro ngalak keren ya ki tak basai bangi ke sorkar ngi penslur ya pi ngi don rengkat bat pi tambah ha ka jok apor bangaong bangin lift ya kene ka ban pendon kam yu fertilizer kamut ru ha ka jok apor baki kum kinong rep kin tharu kalat kelenti ladala ba mdei ban sushani than tang ha ka fertilizer namar ka de ka chemical mixture ladala bakiru kin persyang la ka jong ka buit ka bor yo don shu ka judge bo ka bala se ka pendon kam ni ki chemicals bala ban pendon kam ha ka thum ka tep ka jong ki ya kata ngakarpat nakale ko sorkar yakin nong rep ngin no nginem pensulur than ya ka chemical nginem pensulur than ya ki fertilizer ten re ha ka juga por ngimban se patru den mengi i ba production ka hier ngimban se ban ailat yaki tambah ha ka juga por ka jinggetu jong ina skor ka kulong bakin persyang ru kat bala ban wa chu le se kilat kilenti de kum wepat na ka menta bakin penun kam de kisbo ke bala se ngi penmi hi nalaying la jong lene nala ka jong ka ri nala ka jong ka jela ka jongi kan mau ba ka we lada menta ini masuk saya kedar lada menta ngi stick baik bahkan long organic lagi ong ko organic mission organic agriculture ngi haban perkat pada cake production lada 40-50% ke minus kai ka feed joki dong rep kai ka banjia ya kai ekonomi joki jela ka joki te ngi haban balansau de da kata daong ngi kane kade ke transitional period kadai ke transitional period ka bangi kwa bakin nong rep wat la dingi sya ya kaniru namar ngin ya kane ka bangin le ru ngin notify ya ki area jongki laki jongi jong haki block level laki jongi jong ki area ngin notify
Bat haka juga por nakaliang juga agriculture department kan pelong ye kerja seminars, kan pelong ye kerja workshop, bakin nongret. Nalor bagi penon-kam ye kini fertilizers, lada don kelenti, bakin hikailem ye ki kumno ban le. Yo le si da ka bangile, da ka organic manure, yo ka production ka kamkiu. De itai benta. Tena kadang ong ba side by side. Kamla ban ong bagi sukang bai sebab. Ya kan ono ka kam bagi ong bagi sukang kan san sebab. Te siap jala ban yap ja. Siap tangan la ban yap tangan. Bat kala ru ban kata ya ke ekonomi jok state jongi barok kuwi.